ta sesisian kani kadiga jingai kublai na kamta jong pi baro ki pat ba nong song jong ka mairang konsensi hoi walang impoi sa kathong kabangila angnut menginyo ya ka jingjop ten rai ngi songo yu blai bagi don khatar hajar tam ki pat ba ibon ka mairang konsensi ki bala pediang ya kani gelenti baka voice of the people party kala hikai ngets kam begini ki khatar hajar ngut ki bala pediang ya ka jing hikai jongi idan ya ka jingkit kli naladi simat banya don benta banya tei ya kani ka lawai jaka chat ben rio ka pi ka jongi kani kalong ka jingkit bok ki ruang na ka benta kitu baro ki kandidat jaka voice of the people party ki belayo ya ka jingjob bar kum joru ka jing pentingan na ka benta kitu baro ki kandidat ki bom simpoi sa ka thong jong ka jingjob ngets kam bakani ka di ka jing penya renti ka jong blai bat ngapan paru ka jing aku blai kitu baro ki belai don benta ha kani ka jing trai kajing ya jongi na ko ikasnong ban pensai ban pensotho ban hikai ki pat ba nadu kinong kit kam ki dekhot joka party hang ni hamairang bat kiwi pat ki bedan hakisnong ki ba pher jong hamairang konsensi sa sisian ngapan pa ko jingai khublei phi baro ublei no rengkat bat phi haki por baro ka jingim jong phi bat kabang ko ban ong hakani ka por yaki nong kersan ki ba i jongi ba phinum do jingkerman phinum sngosi phinum do jingkerman bat ngi ngendon be hasanda jong phi kom ki pat ba nong song snong akan nunggu ko por mama pi dan kami ni info ni bat piman kendo ini ke bangi la banyarap nak benta jepi ngin tracy tom nak benta kata kum bangi ngila kular bat ke basngo kuman bat ke balong ke jingsinga ni kum ke jat benreu akan ni ke klip mat ke benta kelong bangi nak liang jaga voice of the people party ngila yo ban bat ya ke board senchar ha district council nak benta kan ni ke isi ke banwan jaga district council di kubli shibun se sini pi ki pat ba baro ino kersian jaga VPP hamairang bat hakeleng jaga rikasi bat jantia ka be jangi bat kum joru ngapan pa ko jingai kublei nak bata ki nong yalam jengi ki bela tracy tom ki bela pelut ya ka bor ka sor ka jengki nak benta ban le chi snong ki thau ban kersa ni kum ki kandidat bat kum joru bana ka jing pensha ki pai ba kublei shibun se ni pi baro ki pai ba nok song song ka maira konsensi bat kari khasi jantia jengi baro kawai